ngawan ban ai kublei ya pi baro ki be ye jung ublei sa si sin pat ki ba shong ban yo snoi ka tin ka jung ublei ko mo nong roi sam mo ong ka sam ba si pa khat kandai ka khot ka ba khat wei bangala rikhop ik tin jomi halaka do nut kanang banga nomle pop yami tungini shong ban sngap ik tin ka jung ublei bangini ayo sngo shu shu ka ei ka ba ublei udon ni ka ban kren ka khubor ka ba ublei ubu ha do nut jenga ka long ka bor ye I ka banapo ka bor yo I ka banapo aga gospel yo anis ka lenong ka baar ka khot ka baar pusan hangni yo anis uong bat da don kam ba uno ru un phla chapang ubriu na ba uhi ulatip ka ei ka baladon ha ubriu habayo jisu lakha ngipet u Simeon ulashim ya uni u klung jisu hakikti jeng u badu ong yakini kikentin haga gospel u Lukas ar kelenong gad khot ka balai fusan shisha an penpei ya ka mensim jong phahi ru da ka waitlam bat nyo pen pau ya ki jengmut ha na ki babon ki do not lingba u jisu Kris ki jing perkhat jong shibun ki do not an pen pau no hakawai ka jing pen kalak tien ka yuthu ingi unlong ka jing kemen ka bakrau tam unlong ka jing kemen ka bakrau tam jong shibun ki weipat ki jing perkhat ki bejeliu jong shibun ki do not an pen pau kumta ngi syampang ba u Jisu Kris utip ya ka do not jong uwei pa ka wei ulong u omniscient God ublei ubatip lut ubai ilut ya ka basyapo jong ubriu wong ki Farisi kordit ya pi ki Farisi ki ba arsap ui ka donut jongki ui ka basyapo kani ka jing puli jongi ka nyarap yingi ki briu jong ublei shinrang bat kantai bangila bani ka jing don kam jong ki briu bagini ka basyapo ka jing don kam jongki ka baningkong ngi puli hau yo anis kelenong ka baningkong sau pula hedu san pau ngipet ka do nut jong ubriu ubahok Nathaniel ubriu ubahok uong yo Philip sisien kala ke ei ru ka babha ban mi na Nazareth ban long na Nazareth bat haba u Jisu u ye yo ni ubriu ubahok u Nathaniel ba uwan ha u ringkat bat u Philip uang hakmi u kenja Israel u bada shisha balai ba uong u bada shisha namar ki khmat jung u kisam lengba ya ka basyapo jong u Nathaniel ha u bomdon ka ba arsap u Jisu on yarap yangi ki syakri ke jong ublai kat banginang puli ya kani ka khubor ka jingi I ka basyapo on penla ingi do mensim bokoj bangini ki jing don kam jong ki briu ke jong ublai kenang bada kata ngila ban syakri yaki kumno mitip yanga keliu Nathaniel u Jisu jubab shua ba umpat khot u Philip yame manba meladon hapo utu ding dembor ngalayo I yame u Nathaniel uong ku rabi me melang ukun ublay melang usim jong u Israel u Jisu jubab ngai I yame hapo uding dembor mengej bangai I yame uding dembor men yi iken yaki ei ru ki bakham kraw yakini ai banang ni syakmat ka jengat jongi ka bakraw kani yak ngini yaki ei ki bakraw ka jong ublay ki ba unle hakini gisngi ki bakhat do kalong ka basisha u Jisu utip yaki jengmut jong ki briu ki bahak ngi ki basyania haka jeng betin umensim bokoj on pasyau yangi on yathu yangi ban penpau ya ka jing im ka basyapo jong ki briu ban ong kani kalong kalenti jong ka jing im jong pi kani ka de ka jing im jong pi kani ka de ka jing long ka jong pi bat ngila ya ka ban syakri utrai on yarap yangi ban tip ru ya ka jing im jong ki bahak bat da kata kan long ka service ka jongi kan long kata ka jing syakri jongi ya ki briu ki bahak ru u Jisu Kris
ulai i lupa ya ka jing im jung Nathaniel ya u la ya lam tang da umen si mo ko kisau gospel ki yarap mangini i ba ya jisu la ya lam tang da umen si mo ko ki apostol ki long ki bala sha ya lam ha umen si mo ko gisngau barabor ya kata ka ba ki khot ke inward voice ke inward urging ke inward pressure kasur ka ba napo kabakren bat kabakuntu jong umensim man la ka kelemat kisngau ya kani ka jingkuntu jong umensim tang iwe inuksa ngicham u Petras sekikam ke apostol si phau ka lanong laong umensim uang yu Petras ko Petras akhmi laingot ki briu ki wat yame umensim uang yu Petras pet balaingot ki briu ki wat yame to yang khilet Klem da artatien namar la pha mangayaki. Ong umensim pha mangayaki. Upitras ulak ko ngu yakene ke inner urging. Yake jing kentu ko banapo. Kabaar kadonut jong unong pop. Haga gospel u ya anesaw ka lenong. Ngisham u Jesu Christ u yakendu bat katuka kentai ka nong Samaria. Baru ongan ayap ha ka ka baim. O ka ong memdon jingtong bantong nangno menyo ya kata ka ka baim ujisu wang kikot ya ulok jong pha hang ni o kala ong ngamdon lok kala thok yu Jesu Christ ujisu upej haka wang kalong ka badai na ba phadon san ngot kitnga bat menta uni ubriu ubadon ubayashong bat pha dai ulok jong pha Oh kelas ngau kendit kelas ngau pelah. Kelas ngau lengo cikat dai hakik tin jengu. Bat kada ong ko kenrat. Ngas ngau tu ba melong u prophet. Melong unong itu lupa. U Jesu Christ u pendan kam ya ketin jong ka jingtip. Ka word of knowledge. Kumta kala mare selaka sinong. Kala perta da ka jingkemen. Baro ki briu kelewan. Kong one page uni ubriu uba ya lut uba tip lut uba itu lut ya ki ai baro ki bangale ki bangadon hatu uni umdai mo ukres ongi pule baro ki briu na kasnong kila mawan ban mare bani i ya u Jesu Christ ui i ka basyapo bat ka ai ka bangiyo ya ka jing mayan nang ni haba ui i ka basyapo kalapen kala lebak ia ka jing im jong kani ka kentai ka nong Samaria. Kala change, kala namar bawi i ka ba syapo jong ka. Kasdong boro ka way kilawan. Pi habaki prophet jong ublay. Haki baki briu ki bakraw jong ublay. Kiyo i, ia ki jing don kam jong ki briu. Habaki kren, ki i ka ba syapo. Umensim bako jupen i. Bat kaya rap ya kitu ki brio bakin kelas don lebak. Bat ka jing duai jungi kalong ba ublay un ai ga grace. Ka jing ai bangin tip ya ka ba syapo jong ki paj ba. Hamang yalap ya ga gospel umensim bakut un ai ga grace. Un ai ka jing ai bangin tip ban pule ya ki jing don kam ba syapo jong ki brio. Habau Jisu i ka ba syapo jong ki brio. Kapen kala lebak. Kat bangini ngaya ngini i syuk kijing pala. Haka gospel jong u Lukas kat kendai ka lenong. Ngipule yu Sakayas. Uri ubriu berusma na Jericho. Urang ba krong khajana. U chief tax collector. U Jisu ukhat. Ya u da ka kerteng. Baru ngakwa bansa akaying jong me. Bat hakaju ko po de kipop jong u kibulale la jano hakaju ka sngi. U Jisu ang hakade ka sngi ka jing penim kalawan nakaying jong me. Namar ba uru ulang ukon jong u Abraham. Ngipule ka ay ka bangiyo nang ni kalong. Ba u Jisu ukhat ya u da ka kerteng. Kala ula kala ka bomot.
Ula kloy ban ai tilot yala ka jing em. U Jisu Christ hang ni u pendon kam ya ka word of knowledge. Ya ka ketin jong ka jing pentip. U tip ya usakayos da ka kerteng. Habawi i ya usakayos mo ki halor. Kumno utip kerteng. U perta da ka kerteng. Ublay unda ay ya ki syakri ki jong ublay. Unda ay no hangi. Bangila ban tip ya ki da ka kerteng. Bat kan kuan ka jing kelah ka bakrah. Uni ubriu barius pa. Haba ulayo ay kijing kala ka bamut. Uwag hakami ika basiteng na ki ay ru ki jonga atray. Nganda ay no akibadok. Sengap ka Bible kong ladang ala sim klop ya ki ay ru. Na uno ru da ka bamudoy ngan siu pat sausya. Ujisu ang mentagas ni amtang mame. Henry ka ying jong me baro. Kayo pediang ya ka jing penim. Hallelujah. Kata kalong jing sisya ka bakraw. Kabau Jisu ule. Bat manging di ban pertu ban le. Wong kam kraw ya ki ay. Ki yakini pen le. Namar ngangan le no. Kabalay. Kadok nuot jong ki berunar. Bat ki besniyo. Ngipuli hau Matius arfu ar kalenong. Kumno baki Farisi kilalej ban ya sela. Ban yo ya riam ya Jisu Christ hakaktien. Ngipuli ki Farisi ki kwa tang kumno ban riam. Banwan ban yo riam ya Jisu hakikentien. Ki keli u kabin ban ai khajna hau kaisar. O ngisyam u Jisu Christ ula don lupa ya kata kabor jing sngau tu. Kabor yo i. Kabor pay pang lupa kabagi kot kektien parang ka perception. Uai ka jubab ka bapen kendit ka bapen lengo iki sikat de Oh uang iki Farisi. Ai hau kaisar iki jong u kaisar. Bat hau ublay ki jong ublay. Upendan kami kektien juga jing start the word of wisdom. Da umensim bukut. Udan kani ka discerning of spirits. Kababishar, kabahi'i kimensim. Udan ka discernment. Haka shiklemat ula ban discern. Ban i, ban bishar, ban penyiapedi kimensim. Haka shiklemat ula ban perceive. Ban paipang lupa. Kini kidkat lai pula, ar pulai, haduk lai pulai, haduk saupo. U Jisu Kristus ujubab. Ya ka jengkeli jong ki Farisi bagi Sadusi. Oh kila syayong en. Kila syayong kila pen kendit yiki. Katugat khot ka bakhat pra ko ong. Jisu ulatip ya ka buit baman jongki. Wong balay pi pensyoy nga pi ki ba arsap. Wow. Balay pi pensyoy nga pi ki ba arsap. Udan kani kajingi i yiki mensim. Kajingi i ka ba syapo jongki hakajing im jong i. Hakajing im ka jongki. Peniu tau sebai khajna hangawong. Ai wanrau tu sebai khajna. Ong isyam uladon lupa kaktien jong kajing pentip. Kaktien jong kajing penyaper yaki mensim. Kabasau kadonut ki briu baro. Utip ya kadonut jong ki briu baro. Ka Gospel of Matius arfu ar kalenong. Life ulai du sau penriu. Hakani kalenong. Ngi ki Sadusi kidabu shibon ba ki jingkeli. Ni syam u Jisu Christ. U jubab iki ki jing jubab jung u kilong ki badai ki baya biang tik kat kon hadu ba ki Sadusi kida syok tendap. Lapeniap ler iki kida kendit palat. Ki Sadusi kida yo eka syok ko maki ong agini gisngi ke bamenta. Ka jing pen kenyu kendit. Kiyo ay kajing penkenyu kaba kendit hakiktin kiba ukran. Ki Farisi kidatip baula penduk niya ya ki Sadusi kilaya lumlang. Kat ba kipat ba kibayo i kilaya snow pala yakani yakini kijing pala kiba Jisu lale. Namar ba Jisu utip ya kajingmut jong kibriu baro. Amdan mano bala ban yang hakmat ban yale yu. Ka anointing umensim bukut. Ringkat bat ki gifts lani kijing ais ngobha jong umensim. Jong ublay.
On ai yang igi syakri. On ai ngi ge grace. Ba on penpau hangi. Kumbau lo paik. Bat kumbau lo penpau haki apostol. Ya ke dok nuot ki brio. Ya ke jing sliang jong ki. Ba kumta. Dakata nginyo ban syakri yaki. Dak kini ki jing ayu mensim bukot bani i ke basyapo. Ki apostol ki lale ya ke ju. U Ananias baka Safira. Kimla ban yang. Namaru Petrus wi daga kentin jong ka jing pentip. Wi ka basyapo. Ka met u Jesu Kris. Ka bakhat du ka jing pensle kan long ka bakrau Haleluya. Kata kalong ka jing sisa ka bakrau. Kam krau bani ka jong ki apostol. Tungin long ki briu ki balakre. Tungin terang bat sliang hir-hir. Ya ka maksimum ka jung ublay. Bangila ban penduna ya ke dujok. Ngin sliang ya ke jeng ayu mensim bukoi. Gomba sliang u Elisha. Ula bot yu Elijah. Haduk ula yo ya ke double anointing. Bat cibon ki kamba ulale. Bat la pendan buram ya ublay hake ima Israel. Tungin penkentang hake nege generation ke bakhadu ke yau mensim bukoi. Ngin yai penkerpang ya lade. Shitali syau blay. Nama lasyai pimla bantip. Utrai ula ban le kijing pala. Hapdeng jongi. Bat lingba jongi kisyakri ke jong blay. Kabaar. Kajing ai. Jong kajing tip. Ya ki ki bamayan. Bat kijing penpau. Ngipuli kitab baar Samuel. Kelanong kabakat saw. Bat kadkot kabaar po. Hang ni ngisya mi ka kentai ka bandai na kani kanong tikowa. Kanong tikowa. Kalau ong ini ki kentin handrai ukun rat jonga. Katmu yau debet. Ulang u start. Kum ka jing start u angel u blay. U debet udon ni ka jing start kum u angel u blay. Utip yiki baro ki bajia hakari. Wat usyong hakaket. Penban ulang aware. Utip. Lut. Usyampang. Ka bajia hakari jung u. Udan ka wisdom ka jung ublay. Ka grace ka jung ublay. Ba u ya u dibet. Badda kani. Uyo ban syakri ya ka hima Israel. Ngipay usim Solomon. Ublay u yu ka wisdom. Ningkong gisim lay lenong. Ki Israel baro kilios ngaw ya kata kajing bisar usim. Kila siap ting ya usim. Namar kajing start ublay ka don hau. Banle ya kajing bisar baro khoj. Syuk ngisyam. Hakaway ka translation laong. Baro kibriyo kila ting buram. Bat kila ngaw to. Namar kila ngaw to. Kajing start bakraw jong ublay bala ya u. Uli ningkong gisim saw kalanong. Ningkong gisim saw kalanong puli pinsyam. Ba ublay u ayu Solomon omtang kajing start. Ngap ha omtang kajing start. Omtang kajing start. Handray kabaar kajing syampang sikat day Kabalay bat kajing kraw kadonut. Kum kumuay. Kumu siap ubaharut jong kaduriaw. Wow katagalong kajing kraw kadonut. Hot kalapalat ru. Ya kajing start. Yuki kun juga rimingi. Baro. Bat ka Egypt baro. Wow. Kata kajing kraw ka do'nut. Jong u Solomon. Kibriw ka siap ting usim Solomon. Kinu kajing bau ya kendu. Kikmat jung u kilalabait ban samleng ba. Siya kata kapang ka badonkam. Hadu kata-kata. Bat usyam ya ka solution. Ka discernment. Hakaktin kasih kamut kabor bicar. Kabor sngong tu. Lani kabor penyaper. Ula ban ai kajing bicar kabadai. Ublay ulakerku. Yau Solomon daga do'nut kabakraw. Ka do'nut kabasngong tu. Ka do'nut kabayar Kaduk ngin pech ngin siya pech hakapang kabaar. Hakapat tu. Kaduk ni siyama kita baar kisim. Kalanong ka ba nyo? Yaw Elisha. Uyo ka grace. Na ublay. Bantip ya ka ba syapo jeng usim Syria. Uben Hadad. Usim Syria.
ula kerkut ya ke Samaria. Bat ula persyang ban kini ya ka. Ngisyam usim Israel bat kibriu ke jung kila syak tengan namar klem jing bam. U Elisha ula penbana. Balasyai kum hakene kapor. Sisong upurau. Bat ndih si shekel. Bat arsyang u barli. Bat kumta teter. U Elisha haba upet ye kini kijeng ulai ilu paru kumno ban ker. Kumno kan kut. Nakabenta ka jeng bhajong kibriu. Oh Elisha ula pentip ye kini kenam sediu. Syaus im Israel. Ngisyam utu officer. Jong usim Syria. Ula artetien. Uang hatu kabani kabaong u Elisha kalak mo banja. Kalak mo banja. U Elisha ula jubab men nom yi deki khmat ki men shui i tan ki khmat ki jong me. Henry men nom yo ban bam. Kala jia kumta upat ba ula yu ke kherdop bat uni officer ula yap hangto. Syuk ngipule usim Syria. Ujuang syano bangi lej ban kapsyo ke Israel. Man bagi temu ban lej ban kerkut. Lani ban kapsyo ke Israel. Kitip beje ke jaka. Man bagi temu lej tang ta. Kitip betip nang no kitip. Oh ang we sipai kitip. Namaru Elisha uyok sngowi ke ketien ba mekren. Hapo ka jing ka kamera jing tiak ke jongmi. U Elisha u prophet Israel. Uyetu ikiktien ba mekren. Haka kamera tiak jong usim Israel. Oh kalong ka basisya. Namaru Elisha ula tiplut. Kawai pa kawai ke jing Ulawan ra ru ika solution. Hakawai pa kawai ke jing Hasiwa hakapor. Bat ulala ban yada. Ulala ban sumari ke Israel. Bat ke Samaria. Ulala ban wanra ya kitu kibriu. Ya kitu kiri. Ban pendap da ke bor ublay. Ban pendap da ke jing penkraw yo ublay. Kata kalong ke jing sliang ke jengi. Bangin pan ublay. Bon ai ke jing ai ki bakan jaman sim. Bangin sliang. Ya ke jing ai ki bakan jaman sim. Ban sliang ban yo tu lupa. Kenang bakini barok kinwan lupa. Bangini i ke jing don kam jong kibriu. Bat bangi yo ya ke ban syakri. Ublayun kurku nginsi kendu hakapatu. Ublayun yarap yengi on play ki khmat jongi. Bangila ya ke bani i da ke jing ai jong u. Bani i ke basyapo jong kibriu. Bat ban ong kani ke de jing pang jong pi. Kani ke de jing jong pi. Kani ke de jing ele jong pi. Bat umen si moko on yarap. Bat kibriu ki yo ke jing pelat ke bakraw. Haka jing im jong ki. Ublayun kurku yapi nakam takaburam go jung. Amen. Kopang idwa yami. Bamimin isnay. Men yarap yangi ko kenrat. Kamtam ki syakri shenrang ki syakri kentay. Ki balaj yakaban syakri. Yaki briu ki jong me. Men ay ki jing penpaw. Men ay ki jing ay ay. Bangila ban yo i. Yaka jing don kam jong ki briu ki jong me. Badakan ni ngila ban syakri yaki. Bat kinyo ke jing laj loj. Na ki bor ke jing dum. Ki biale persyak yaki ko kenrat. Kabalang kalong persyak yaw setan. Yarap yengi try Jisu. Kumba me mela syakri kat tu. Da ke jing penpaw bat ke jing ai ju umen sim bokoi. Me pendan kami ke jing ai ju umen sim bokoi. Ai bo umen sim bokoi. On pen slek yengi. On ai kita ke jing ai ke jong hakabalang. Kenang bangila bania cakmat. Bani i ke jing don kam ju kibriu ke jomi. Kumba melapen i yaw Elisha. Ye ke jing don kam. Melapen i yaw Joseph ye ke jing don kam. Day na makataka daw try. Ngiru ngi don kam ye ke ni ko kenrat. Yarap yang i ko kenrat. Bangin sliang hir. Ye ke jing ai ki bakan jaman sim. Bat kamtam bangin ye tu lupa ko kenrat. Kaburam kalong yami. Bat nakabenta kaburam jong me. Bat nakabentaban syakri. Yaki beriu ke jong me. Haka keteng idong Jisu ngidwai. Amen.